Kublai pi baro perlok manwan syakne channel jungi hato ka phone jong pi kala dap space pinam la shu download ki file ne ki apps lane ki film lane ki video lane ki jing ki rwai lane ki no ki file ro pinam la ban download ta na ka daw wala dap space ka phone jong pi kumta pi la try ban delete bun ki file lane ki video lane ki rwai bat ka phone jong pi kanam thali kanam free ya ki space kumnungen le mentas ngi ngan pen ep ha kana ka video so ba page kana ka video do menekut dar phi shimjing e ban pen thli ya ka space jong ka phone jong phi te hangne ka be ka trik ka bangan pen ep menta ya gitu ki bam patip spang na trip ya gitu ki betip te ka biang hi ki la ban skip ya kana ka video bat ya gitu ki bam tip pide ban page kana ka video nomor page lada ka phone jong pm lada ka dap ya ka space te pinsim jing ya shibun ka phone jong phi compressor shibun kanam la ban process ya kino ki file ne lada ka phone jong phi ka dap space te pinam la ban download ya kino ki file ne ki kino ki video ne kino ki kitiar lepi ko amna load ka phone jong phi pinam la amar ba phone jong phi kala dap space sambha page kene video menukut mo ngam ni phi ngai khandiat kene ka trick normally habangi le ha my files kene ka file manager mo tengyo I ya ki space jong ka phone jong ngi kanu kadang sa kanu kala dap te kumtu habangi delete ya ki video le ne ki file ne ki audio kumtu kene ka rong blue kanam duna kumnungin le page menta kane ka jonga ka don kano 58.3 jong ka memory card jong ka phone mo te jong ka memory card part 25.0 ka don ka la limit life waypoint 1 GB anda kane ka life waypoint 1 GB la dam te nganam yo shu ya ka space te page na ka phone jonga pan ka don 64.0 GB dan ladap kane ka 64 GB dengan mala shun ban le an kono te hanenga pen ep kan diat page kine ki file page kine ki file te kumtu habangi pendon kam internet em kine ki file ki bam shibun ya ki space atau petip ne em ya kane ki bam shibun ya ka space jong ka phone jong phi ki bam shibun ya ka te hangne bun ki apps kumtu ngi bu ha ka phone jong ni te shubu ngadon ngashim ya ka we ka apps na pedeng kine dengan klik haune ukrom bun dengan nyon dengan nyon haune ukrom mo nyon wat e kti jong phi te nyon ha phi nyon gum tu em te ki data badon hapo no skrum em kat ba u shim te kan ban I hang ne baro te ngaklik ang tu ha storage mo te kum phi yo I hang ne ka data chispa ar lai MB menta kedon te namar ba kane duna haki por kini ki por baladep ngala dep delete nang ta ka daw ki por baladep hatu fetip hadu speu GB une ukrom u bam yaki space namar ba habangi wat ha google na chrome kumtu habangi pe video ne gino ru ka stock bai chrome stock bai yaki tegi is u data bat ubu hakapla jong u lane hakafile jong u kumtu habadon kitegi ki file em te ka shim ka bam ya ki space te page hangne ngan clear data mo te klik ne clear data te pio ne clear all data te free up space manage te update kene lai te link klik hakane clear all data te pio ngala de klik untuk clear all data te klik biang yang ne scroll mo te menta pio amdon shu ka don tang ka chispa ke bi ken baro 0 page kamun la thali ka space hangne la thali ka space mo te phinle kumne kin baro ki file phile baro ki Facebook lane ki Instagram maximum Facebook em u bam bhaya ki space namar ngi pendon kam bhaya Facebook em te page Facebook udon kanu ngan pi phing pe Facebook hadu 2.43 GB R point du sau peu lai GB ubam ya ka space namar bangi pendon kampalat ya ute
tak kedau tengah nam clear uang ne nomor ngala clear ya ke password jong ke profile jonga te ngan kan mau swai ke password tenang tangan clear ya kini ki data te ko be ngako misalnya pi swap pin apun clear ya kan data mp deban kan mau ya ka password jong ki profile ne ki page jong Facebook nyo pi nomor anda pila pun clear ya kan data pin haban login biang ya ka Facebook jong pi so tu pi ngau tu tengah tarai ka biang pide ban le kum ne kin pin yo i ka file ka jong pi kan thali baro kemut ke space jong ke pon jong pi kan thali baro nang ta pade ka phone jong pi kan speed kumba nang ta pade ka phone jong pi kan state kumba state uknam lada pi yo ajung ta nang video sing ba like but share video ma ko bless you